Karong may society Shillong kalapa yaw Kyrwoh jing pendram halor ka jingja sya thombor kawai ka khana khatar snem ka badang pulia ka class 7 ha kawai ka school ha West Giant Hills District ha wai buriu bola laipawai snem karta ka bla ja ha ka janmit ka khatsan tare ujeliu arja arpulai kat kum ka Kyrwoh la ong ba ha ka te ka janmit kat ba ka te ka heprit kadang don marwai ha yeng uteu buriu la rung jubor bat thombor ka rengkat bat ka jingsho jingdat ya ka Kani ka heprit kala patch ieng haki benta ka khmat ka diang bat mensau haki benta rendang ka kepo bat ka met jongka lakit yaka ban sumar ha Jawai Civil Hospital bat kham hadin lakit no yaka shenigrims ka society kala ong bayau teu runar dei ban pensitom haki kendon an ki bating da ka pen pau ka jingshania bat ka jingkhuble yaki bor pulit ban le yaka bedon kam hadin bagila dep cam ru yau new brew Sampai sekali mau coba itu le orang bentuk jerung jenis sampai sini.